Hadirin baka sorkar jela leng baka tenan kakwat kakia kasngap man ya kajing dawa kentiu baindong jongki Megalia Asha Worker Union menta kasngi kidekot ke executive member jongka MAWU kila shem ya karai ban penjur susu ya kajing ki jongki da kabakin sedang da kajing syong kelan mengor hapersya ke sekretariat kaban sedang nadu ka arpuh nyau tarik unai wing ar hajar arpulai habakiran sekilat pathai kubor ke presiden jongka Megalia Asha Worker Union ka kong Mary June Mersing kalau ong ba kini kajingnya ki bersyong kelan mengor ha persya ke sekretariat kandai de kabasyong bet niat labat sni terhadu ba kajing dawa kan urlong. Ha bakeli kalau ong ba wat la ka sorkar lengba ka menteri ka kot ka khia kalau khot ya kran ru henrei ki asha kinam bet ya kran namar ka rukom khot ya kran ru ka ba khot ba madan madia namar jin lada ka sorkar lengba ka menteri ka don jingmut shisha ban khot kadai ban khot lengba ka shithi ban syukot lengba kilat pathai kubor. Banungkong ay nak office jong kami Megalia Asha Worker Union ni pa ke jong kublai syabaro ki unit jong ki asha ki badon habaro ki district jong gejala Megalia hi ha ki ba ki like shimkhia ban le ek pisrali na ko ki district sha ko ki district tebat kum juru nak office jong kami Megalia Asha Worker Union ni pa ke jong kublai sha ki rang basnong sha ki secretary snong bat sha ki kunhon baper ki balai shim benta bat ki asha jong ki rali ki bala de blong ha ki district ki baper jong ka jala Megalia hi jong i baro ka koi te menta ka singi nak liang jong ka Megalia Asha Worker Union ni layo ban shong ya ka isi meeting hadien ki jing pendep ya ka peace rally gumtu ha ki district ki baron hapo jong ka jalahi ngi i ba ka sorkar ka snap kuman bet ye ki jing dawa jong ki asha kad hadu menta nak liang jong i health minister jong i snap bet i klem patia oi e ka e ki jing dawa ba de ki jing kwa jong ki asha tika a Megalia Asha Worker Union menta ka si kala yo ban shong ya ka isi meeting hang ni hapo community hall jong ka maulai mosia da ka bangi la ashim bet ya ka wei ka rai bat kata kalong bakat ba ka sorkar hi kampat pensengau lane kampat sengap i kijing dawa jong ka Megalia Asha Worker Union na kaliang jong ki asha ki badon hapo ka syatri jong ka mawu barok khot ko we ngila arai bangin yad be sha ka ne kijing ki kijongi bat ya ka benta ka banung kong ngila adap ning bada ki pisrali bat ka benta ka baar ka bamantangi ngini asha kmat kalong banadu ka ar punyo terik jong benai ba karwei ar hajar apulai ki asha kila arai ban syong kelan mungor ha persya jong ka sekretariat klem dabu si bat klem dabu par tiga nakaliang ka Dr. Rampri nak ini khiat sengi kalau ong ba kajing khang ka play pi banyakran tu kai kena ka kan le nun nakaliang ka kajing khot jong imadam ampari ni ki asha ngi snow kumba isu khot madan madia ai ki asha namar isuang balada ki asha ki kwa banwan ya kran bat nga nakloi ban ya kran ki kata ka pen i tang lada ki asha ki kwa ban kran reina kaliang jong i imdon kanu kajing kwa ban ya kran bat ki asha balada ka dei ka bama i kwa shisha ban ya kran bat ki asha ban ya poi si kajing ya kran ya pen bait lane ban ya suk at least ila dei ban ai na ka kenja shiti ka balong official ba kata tarik pihak banwan ni kendu yang ha ka por kata baje kumta bat hai tei jaka kan ri kajing khot jong i ka silong tang lang ba ki news semua ya ka bama i isu ong lada ki asha ki kwa ban kran ngakloi ban ya kran bat ki tana kaliang ka Megalia Asha Worker Union ru ni pa e ka kubor balada ma i kwa ban ya kran bat ki asha ki kloi ban o ki la long ki ba kloi ban ya kran bat ni kumu piong mentan piong ba men jong klem mong sekretariat pimut ka kalong ba pila ban samit wang tei la da pimyo ki di mana po mat sekretariat sisen ba ki asha ki la sang ki jing syong kemut kin syong bat singi bat miet bat bat klem dabu ya ka po ka dulano ngin pen kuat ya ka ta jing syong klem mong hatu kita ban syong klem mong kan dei tang kaliang isina na barokhat ki asha nan ki badan ha yun kan ngot lan ya kana ka sisi ni so nakaliang ha ka first day hi ha ka ar punyong tarik kumbangila o kan de betang da ki isi member si ki banisyong te lada kata kampoi sha kemut na du ar popra tarik baro ki asha jong ka Megalia state hi nikin sewan bansyong lang hapo ka jaka ka ba ka union hi kala pen bet banisyong kani ka jing syong klem mong jong pi hatu kan dei tang ka jing syong klem mong na kan dan du ka jing satngan hakabas dang hi mentang ngine le shwa tang da kajing syong kelan mongor si ki we ki sen jampat ngin si perkhat andang ngila yo ban sedang ya kene ke program ka bandai la at pen yo tering